i phai đập tăng kỳ trình nghe hai jing im biung im la lai na ki jin ya le ki jing pin choi ki lin cho pia ka jing long briu ting ting ni ur ni hap no ha ki jing snieu Ïengskhem wat la hap deng ki jing shah tem rau tu tip bau dan donu try nong thao wat la hap deng ki jing pin choi ki ba bun jet na ki jing long rau ka pop jisu un bela chất kỳวันบันเป็นดูโบบันใจหนาวเปลยสวยตันอุโครอุเคียวดากัสปากับเหิวกักเสียรการูปาบันคนอุยาอุเป็นบิลุตะกีตากักชาบานยิพายตั้งกีจิงKhristan ki jot ki pra jing seperti kiwat ka jing yati lem nangi kalap het jai no jing kwa urom kala tem rau yang i baro wansai wat la hap teng ki jing shah tem rau tuti bau dang donum trao no tao wat la hap deng ki jing pen choi ki ba bun jat na ki jing long rau ka pop jisu un belai jing pen choi bun jat ki wan ban pen du bo pan jai Soi tan nu kro ucho da kaspa kapeu kaksia karupa pan kong uya upim bilut da kita kacabang ipai tang kijin iya kuna Khristan ki jot ki prajin seperti kiwat kajing yati lem nangi kalap het jai no jing kwah purong kala tem rau yang i paro